Kamiglia Urban Development Authority kalarai ban Aipor Shipanaya ka kong Poli Rabon kabalong ka Kurim jong uba Sanbor Shulai ubalong MLA MDC ka Shillong South Constituency ban ajing pansyay halor ka jingte ya ki yeng bon mala da ka bapen kenyi kendon jong ka an jong Kamiglia Building Bylaws hagasin balang kinong tray ka Muda kila let banta sundon da ka show cause notice haki atli ki yeng ki badon hado henriu bat nyo mala halor ka jingpan kenya ki kendon jong ka an Kamiglia Building Bylaws arhajar way kawai ni kita ki yeng badon habishnapur kadai ka blasna ka kerteng jong ka Kurim jong MLA MDC kalaban ya kawai pat ka yeng ka badon ru ka kerteng jong ka right laban sports social and cultural club kabah surok ban let chalau sotun ompat semlala ban pentikna la kadai ha ka kerteng jong kong rabon ne ka kerteng jong ba sanbor Henry nakaliang kibor penyat kemuda kila kranshai ya kita yi art lagi jeng bala shu tei bian klam da perkhat shu halor ki jingmai ki bri ba shong basa ha kita yi jeng kabala ban wan ra ka jing yap ka jing man sau bri kham tam la da ja kum jing knyu jumai ubajur ha ka nu ka por nakaliang kibor penyat kemuda kila Aipor ki try yeng ban ai jubab Hapoh ka khatsan Tarik Risaw arja khatsan lem kumta kala ban poi hru upur ba an hab ban kham talano kat kum ka jing thu jong kibor penyat kemuda kham man shwa ya ki te ki jing tho show cause notice ladap lekta lengba ki pion Henry ki try yeng kim shem la tre ban priang hakasin ka baar lapha lengba ka registered post Henry nakaliang ki nong tray ka post office ru la pan phai no naba ki try yeng kim tre ban priang dei halor kani ka nong rim ba ki nong tray ka Muda hakasin balang ki hab ban lekta da kani ka show cause notice hakan ro jong ki te ki yeng lai thoru bakat kum ki kendon jong ka an kabla don lupa ya ki yeng ki bal sushna bi an klam da perkhat halor ka jingma ka bala pan kata e ki bri ki basong basa lani ki paramajan an hab ban chupun prano